ngahikai ke way pagaway nagi kitab jong testament berim kadaw gade gani bapin syempang ya ke testament berim kan yarap yengi kumno ban sngotho habangi pule ke testament berim kata gade kadaw bale ngahikai yekini kitab kaway hadin kaway mentangin pule sia ke kitab Habakuk uitulpa kumanrus pa snem tam hashwa Chris bat gadai ke por jong ka jingsen shar jonga hima Babylon bat dei Habakum gani ke por jong Habakuk lakot ikada ketin pereng ka impending invasion kemut ke jing hirthma jongga hima Babylon ya ke Juda kaba kaman salong shen kaman salong any day kala banja menta kala banja la shai kala banja la sisngi kata gade ke jimut impending invasion ke jing hirthma kaba la banja menta la ni la shai la sisngi ni hane ke tayo so ke kitab Habakuk ke de kitab hakabakum kata kapor kejing tulpa jong Habakuk syakajat menru Juda hakabakum kata kapor baru itulpa kumne hakalunong menungkong kadekot ke basan terter ubatai sepang kini ki briu Kaldi ki jat briu Kaldi ki jat briu Babylon baru itulpa kumne wong utraul ong halaki briu tukmi tho ya kajat benriu saudong jopi tukmi tho ya ki jat benriu saudong jopi bat phin lungo ya ke ke bapio i ngan le ke baphin la nge ha bapio sngo shapang jongka ngan wanra ya ki nong Babylon bandon ha kabor ki to gi betrem ki briu bomla ban shongkhop ki lek keleng ke perthai ban job ya ki weipat kiri beliau ongan pelong ngan penyeng ya ka jaj penriu Babylon bakin long udeng sunsarnar naga benta ka jaj penriu ki jaj penriu jong perthai bat kumjo naga benta ka jaj penriu Juda ublein pudon kam ya ki jaj penriu Babylon ki jaj penriu Kaldi kum udeng sunsarnar uban sunsar uban yoroj uban penjot ya ke Juda. So thot punya kong ki walam ya ke jingting bat jing pentrem bara ke jing sorong joki ki shim ya ke an halade kita ada ki briu Kaldi jai briu Babylon ki kula joki ki kamstet ban ki labasa kam serkhei ban ki suri batkan ki nongshong kula joki ki wantur na ke jeka basa jinga ki kula joki ki trut ya ke khndo ki wan su wea kum ki pukni ki batur haga jingbam ki kunhun sipai joki ki tur jubor shekhmat banjob bar wei pu wei ula sotrim kat ba ki nangtur ki ba syakem ki bon ba kumusyam ki nyoben ye gis em bat kir kheben ye ki rangba sanshar ba halor omdon ke kut ke bala ban pensenge ki kenton ye ka khando persya ye ka bat ki kine ye ka nang ta ki herno kumkal air ba ki ja sundon kine ki breu ki ba kabor joki long blay joki kini de ki jai penriu Kaldi ki jai penriu Babylon hagari ka Bible ka bang pen ipi kamdon ni tin Kaldi hang ni sha ka bang puli mentan hare pi puli ki we ki Bible pereng on ki Kaldi hang ni on kinong Babylonia so itulpa Habakum ni ke por bar wong blame supun kam ni jai penriu bahkan hikai bahkan yoroj bahkan persya bahkan tombor ke jai penriu Juda thot khasan gong kinong Babylon ki kembe ki briu da ki khwai la kumba ki dai dokha ki ringi ki na ke jar bat ki risa da ke jingkemen ya ke jingyo jongki ki mane wat ke jar tong dokha jongki bat ajing kinya ki namar ki jar jongki ki pendap yaki da ki ki babhatam hatukin pudun kami laga white lam junom bat yai penjot ye ke jai penriu klem jing isnei ukli u Habakuk bapli kumne maru yo iye ke jing
ia ke jima ke bah menta ke ban hap halor ke Juda. So ong bat Ukraine kum ni ong kini beri kelong kum kibri kibatong dok ha ke jar bagi kemen ha bagi yok ha bagi ngat. Implementa kalong baar ukli u habakuk yo blay ong blay ablay mela mu ban pe ye kene ke jing sunshar don bor kaban wan ha ka jai pan riu jengi hatu kini ki bru ki bom itho kiteng jeme kila mo mela mu ban pe de khmat ba isne jeme badap de jisne jeme ya ka jai pan riu ba kham hok ban iki ka de ka jai pan riu ba le persha ye ka jeme ka bom ker ka bom patio ye no ka ba wan man le ben yengi mela mo ban susha ban pe ye ka jing jot jengi baru boleh jubab yo Habakuk ong kene de jing jubab jengai me Habakuk shim yu kulom shim me kot tho ye kene jing itho pau ko bangan ong me bo ka ga me tu ta bo mere un de pej un yo I ye kata ka jing tho bat un tip wong kata ka jing tho kan wan ja kan wan urlong da shisha wala da kala pan slem le se kom perkhat jo me le se la pan slem ha jing I jing gibriu rengane tho I me kan urlong kumba la tho baru beliau ong yo Habakuk tho kata ka jing tho kolong kene bat kene ke dei kata ka khubor ne kata ka jing tho kito ki ba bomman ki nom laj im here kito ki ba hok kin im namar ki long ki ba yai ne ho blai na ha Bible ke si jongi Protestant ko namar ba hok im ne ka jingai nga pule kene Bible ke si Protestant hi here ko bade ka new version ta ke dei ka Bible ke ba pan kala thamai but ublay ong Habakuk ong tu thoi ka namar kan urlong ba ubahok un im daga jingej but yakini gintin ubahok un im daga jingej Apostle Paul bron kam ki stiju ushno Rom ha stiju ushno Galatia but kumjuru no tho Hebrew upunon kam ni gintin ubahok un im daga jingej kemut u Habakuk u yathul pa chpang ka jingej ka ban sawan chpang ka jiyap ka jimi par Chris chpang ka ege ban sajia ndus pas nem nang ne hoi bo plu Habakuk tip hagis nem sakat nus nem na ni kan saja kan ni kan sawan urlong ni kitin ubahok unim de jingai hare ngit pat ngitip namaru itul pandrus pas nem e shwa ukris hashwa Habakuk yung pas nem bunyo itul pa Habakuk ngitip ndrus pas nem tam ka urlong ni ka jinglap jong Habakuk so kini gede ki jinglap jong Habakuk kene gede ka kitab jong ubat hal no balai usyuduai Habakuk uitolpa urwai benya bupli baru ang wala da ki thot khat nyo leno la thot khat nyo Habakuk urwai kumni urwai benya bupli ong kumni wala ki ding olip ki ding dembur kim sorry wala ki ding dembur kim don so bat don so wan ba mi ha ki ding so wan wala ding olip say a bat ki langkha kim pan mi ko wala ki langbrod baro ki yap bat ki semasi ki thli ngan yai lekmen bat shat kemen namar utra blay ulong no panim jonga utra no sinsharu ai hanga ke jingklan upelong nga baskem ke kejat kum geske baru sumare nga halor kilomba kene gede ke jingruai jong u Habakuk ong wala da ngilong kum ne wala da ngi shap hab ya ba ke jing thang ati big ne we bo blue so polai eminge bo la pha ye nga ban tho ne ke jing tho pa bakan so urlong compare kan no geslem hare kan so urlong na margata wala de ki ding de bur kim sei so wala de ki ding wan kim pan mi ki so wala ki lengkha ki langbrod ki sem masi ki thli ngan yai le ki men ho trai u blai ki jing panim jonga kata ga de ki kitab u Habakuk so ba pipuli kitab Habakuk pede bandon ye gene ga historical background pidon ye gene history melumala pleng ba ka de haswa jong ki jing wan herthma ka bolong ka jing herthma ka bolong shen man kala bolong mentala ni la sha la shisngi so kene de kitab jong Habakuk amba pipule ka pen kam so tho eka dagane ka khmat so ka thong ka de kumno ngi so tho ye kitab brim ye testament brim idon kam man so tho kumne malum malang ide don kam man don ya ka history khendet hang ne ta pi kum ka dak kum ka background bangin tip bangin yo kem ye gi kitab bangin yo tem kem ye gi jing thol pa jing no thol pa bangin yo kem ye gi jing tho jang ki so ta ga de kitab Habakuk in second do we part video